Namar ka jing lip light ka bakha kha bat ka jing kiu ka bil light klem nong rim ka babyang ka khasi student union kala penlong ka jing yat pat ba haring kat ka jing ra plakat daki khna school bat ki dikhot jong ka seng ya ka bakila sedang nadu nambandan pham sim shadu ka office jong sub divisional MEECL Nongpo division umlang kadajri boy district ha ka jing don lang ki seng bhalang ki bakan thup ka seng RBYF HNYF FKGP ki pajba ki khana school din ki school baper banda wai ka jingwanra ya ka substation ka bashis pa alai pu RKV hapo Ribhoy district na kaliang ka seng ki labu ya ka dorkhas hapo ka office u sub divisional officer jong ka MEECL bat hapo office u deputy commissioner ka Ribhoy district hakane ka sngi ki la penlong ka jingelang balingkot hakmat ka office ka MEECL haba ai jingkran da kiriu pau khmat jong ki seng bhalang baper bat ka seng longkmi ki labu ya ka jingkli ba balei ka jing lip light ka ba kha tang hapo ka Ribhoy district haba ya nujor bat ki weipat ki district hapo ka jela Pun ki long kami bala pun ki samla bat ki hep ki barit ki ong teng la da don mono bakam dom riang la ne bakam thlia yong tik kom kalai nong po teng ni dom kata nisno samrkhi ga ju ka por bat ha ga ju ka por nisno dom balai kum bala kran mane da ki nong yalam teng bhalang ki bala kran sakmat kapil teng mo ko bam dei ban poi kala poi sa banai sa khando ka ba kalai pat ki pelip ka bamon ki penne ka bamon kay ka bala ja ha ka sipol tarik aso banong ba kun jong au lek x-ray hapo civil hospital mangpo kasni ka baling kong alek mundon light kasien ka ba aro mundon light to ni ki bahajan harus surok lese kalong ka bakham suk bangin lek banwan i parkhatam ta kitu ki nong kendong bapli ki bawan na jingai ki ban pha sumar ane po civil hospital jengi tang na ka daw ka light ken hab ad ki kanta but ka ba ero na mata jong ki bikin wan chene no po na kadaw ka kali lada ki affair ka por ka mat ba kalakta eki tingi so san do ka tata ladi ni perkhat hane Ribhoy jemi kum ka aspirational district jong ka jela Meghalaya Borokowei nisngo batong bat nisngo rem ha ju ka por ba balai nisha I khuswa ba nisha le me na ha baro kilian namar ba balai ni ha ban nisha kama kini ki khna school ko mala ong kino ikai mene chakama ha ga jaka bikin don ha ki kamera kelas ki jong ki ha ki jaka bikin don ha ki kamera rekod ki jong ki ha ban mesti mentala ha ne ka si ka bamta dena ka da ba kiru giran ka ju ka jingkhia ka ba ku mangi baro ki pai ba ma sho shinong ha po jong ka ne ka no po nisngo ban ya ban mat ya kita ki jing baro te ha ka ne ka por ma so banong ba ha gini ki bala dem no ha gini ki par bala le no ha ga brusin mo ni ka no e ka por ka mariam ba jingrang pelat gambar yang kejing bom flap ni kena ba gambar yang dei ta kadang kalau shading meta ko mini akran chu kono baro ni tharai ha bangile silong yi kadang sat kalau kono kalau overflow dei na ta kadang kala lik sakalai hai tu ki por ngam ba teng ni smo kran thamularu lada shift ngiru lip light tanam po lada drum ka ngiru lip light lada be kal eru lip light lada ondong eru lip light tanam po jangi kung ka district kabade ka gateway jong ka jela Meghalaya Borokowei balai tahanong po balai tahan Ribhoy district balai sikiwi district pan mamdan ka ta jing lip light le se kamran ka jing lip light ka ba 3 minute mane 4 minute ka ba slam balai ki officer ki bana chabar ki kwa banwan ka Ribhoy district namarik ba ni de kita ki jai bandre ki ba jam palat ki ba snosan palat ka ba yam map palat daina ta ka daw ba baro ki officer ki sotana banwan chanok po Ribhoy district namar balai kila balai kat bomon Kalib lai ka bomon rubiang baik kabil kan point kan no rubiang baik ke ka beja bursin misat ala de namar umdan mono bayalam cakman taha kane ka kinci ka pamenta kum ka sengke siu ka balai lam khmat ya kane program ka pamenta
bun lagi kun sama lagi jami ki hab ki barik ki ba hab ban thori na phom ki hab ban mi sani chmat ba kum jor ki long kami ki jami ki ba ni bun sin ni sem ki jing e ha par ba kumala kran ki nong yalam chakmat ban ne ha par bi dang set ja kalip kalai ha to ni de ki ai ni de ki breu ba ni chong pori boy district ha to ni de ki mran ki ba ki la ban le ka ba mam ni de ki jing thau ki ba ple thau ka pa ni bagi wai ki officer ki ba ma bari boy district ro smo ba ba piwan se pori boy district tanda bhot ela ki kamram ki ba la ben set ke pi nang ya ni ku ki bai pa ke ma ba ki tu ki ba dan shwa le se phim tit ki jai ben ri boy ki ba sa ne pori boy district ni ki long kom no ni de ki ta ki jai ben ri ki ba ni ik ma ki yang ki ba ya ma ki yang la da pi le ka ai ka kam ka ba ba phim ben kam ma ne ro ni la ro hi phim ben kam ban la da pi le ka no no ba slu taru ni ya sha Mantapor. Kumban ini kilato ipakat bom. Habasnya ya bi. Kumban department nilatit dan execution ja kiba connect tak elektrik. Mulai. Anda lasnya ya bi. Citang kerja ka kuat. Hajo bisa kuno lada. Kapai ting elektrik misi ma kapor sekapor. Mulai. Kaji penbang ini. Kamdan. Hajo bisa malah bahasa yang ini pun sengklikti malah nak bilang ke jimmy paiba jom di konsumah dan terus serang ki badan pom uniform bat kita hapo rendang jungki atau film dalam kepot lani kalau bean cuba ngapi ke officer ke pada hantu mana ki nong hikmat ki bala keluar haki por ki baki wan syarusan mantrowai lade menang kita ki nong hikmat jom kejelah ni kikren sipon baka klendu kerja Hamadan kebaki kular min bawa bangin terekam bangin petrekam mulajab kamtam meganti sengkin kamtam ya kamu ni militrik ada mentah saya jak kita kena kuat di sini kenapa kau kena kebaki penram ya kita lebih kuat kemat kita kelihatan tang batwa abang karena kena kementar sini bangin kudo ya kecing juga ba dia kicing jelar kicing pi ba kicing jelar ba kicing thok jogi wikmat kapal romru yogi besar bangsim kabu bang thai kanu kam makin kena lagi don kam hakapor makin krekot makin kresla apa don kam ya ka jing don kam ya jing pen pejak lembar kipan kiongi kebaki jadi ban yo ya kajing ban sup ban krek ikut kisla bukum jo ruban menyoi abagi puli ikut kisla juki ti ngi ba ikna jungi ki do no ya kata kapor no kapor kalau kapakodor abagi do la chakha ti kena kulu ki don kata kajing semua jaitu no kapan jaitu iki aktin hari ki ongkat demotivate ya ki kena bakin puli kekot berkham tam le hada ki ladon ya ki examen ki joki ti kalong sisa ka ba sosi ha ba dei baki kena puli ki joki ni pet ya kane ka boarding ka bade ka ju hi ka bulum namta ka roi ka par namta ka kiu ka jella ka jugi kanam sahi ka ju muswangi don 33 kV/11 kV mantaru life wisdom yanong kumju hi Basically kalong ba lada kita ki substation ipet yang tai 3 kV ba 11 kV hidon defensing ki balong paka ba point ni sotu ya ke ga jumut ka mangamut berkeren na sotu ki ki officer ki badan ni hapo jong ka energy badan batru hapo ka distribution hidon ga jige ka bakiya lenti maki nomor lada kimyo hi kata ka support na po jong ka government lamba upa minister ka ya kiru ban pusoy ka no ka jinge hamtam ya ka jinge lenti ya ka ka load shedding lane ka frequent breakdown jong ka electricity hapo no po ka balik headquarter hari ka ka ba kwa ban ku dokti shafi ki officer ke jingduna ka ba ni jushem dang gini kita yo balik weu samlarang ba banyak ya ka baik ke jung politi uhap utau saidar por lakhwat hashet
tapi pihadian sikna merolet kibun kibret kibalakai kipoi libat itu transformer nomor kamdon fencing buat kibret beli kitip ba udon tau boarding elektrik hati po transformer kipoi hadu ba khabdu iga keti la net kerja kejoki kidon kilonging kini kipul kibap diam kibalarim kibasarang kibalai kajing ujor na kasnong lai ujor na kisan samla ba MCL sobai ya kliang no nomor unir laban hap hanu no por buat pulang jikun saw kataru kadai ka failures nam tajuki nomor ba kin ai be kadau ba mapi ki ba syem ya kadai kalai lade kadai kadong pihak yasu hadu san pojar uwi pun ban pendap hangte ya jaka lade berwen no ban replace itu barim kum kita hisidan buat ru pinapan ya kalai sagoi pat ka nong marjan sidong kalau ada lupa ya kita kipun ru pihak pulut hi kipun la menong ar laiteli kasbu di wesan pojar laiteli la lok silak san pojar itai longin ibot silak san pojar in punyo iying ibatang san pojar haplut silak steng namuta ka electricity kita di failures namuta kini ki sorkar akane kini ki noktai sorkar hangne ko MCL para ko distribution hanrei nasoba kini ki samla puli kita hangne kidai kita kinong simunti lani ki pateng jungi kum kita kinong ilam maso ginai por MCL kintre stom khambasyo namar ngitip baka sorkar kalon sadon jumut ban wanra ya ka substation ka pasispa light war KV hangne ponopo pentingna ban finantify ki jaka ki batkena ki banlong kita ki jaka ki bakloi menteri kam balada kimlong hakine kiski ki bawan kini ki banai banwan ini pentingna basis non min kam ikini ki atli ki batrik ki matri kam hanrei ngasopat kum kita ki bawan hangne min nam pasukai ye kapor ngan penpana ba ya kini ki jingtho ngilada pentho ban ngaso banai da kajing tho anumar tentang ni milakran kibun kibrio kim sotlat baskam hele da kajing tho kinyo e kapor ban pule apa office lane kinra banra shingru yen ai hau sub divisional officer jong kanopo division MCL bat kum juru ginbi pa nangne da kaju biang ngajung mut hi bagili IT ya ka dorkas lane ka memorandum hamte apa office jong deputy commissioner Ribuai district kabiang unta ban nin petikenaru Malaysia kaski gidon ka meeting bat unong mikmat jong kanong po konsulsi o ba Merelbon CM in ailang ya ka dorkas chau bangin petikana bangin pedyo ya ka shispa live war kilovolt hapo nong po bangin petikana ru haka tayo banwan ngile kundu om yo par minister ni kundu ya chief minister ban petikana ba un pemulong ya ka jingnawa jong ki pai bar shinong ka thai nongpo bat marjan nongpo ya ka shispa live war kb bat live like kb kudo shibon